ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ke East West Group of Institution Bangalore kebeladon kemasan postemi A bat ke bapau baha ke kod admission na kebenta ke nursing and paramedical course yang jingte bakambanya kol hakini ke number harum. Rengkat lang bat kepertai barok gawai ka Sengbhalang Secondary School Lightlum East Kasils District. Haka santarik ujulio arajar arpusau kala rakhi ya ka World Environment Day lani ka sengi ban penek pensa ya ka may mariang bat ya ki klau ki betap daga batung shispa Tylli ki Tynrai Dieng haka keper jong ka school. Shuaban Thung ya gini ki Tynrai Dieng ki kena school rengkat lang bat ki nong hikai ki lashim ya ka jing smai ban yada bat ban tengkai ya ki Dieng na ka benta ka jing mentoi ya ka lawe jong ki pateng ki ban sawan. Hagani ka sengi la sakhi langru da u former Additional Director General Nasan Shillong u Harsh Vardhan Umre u badairu u convener jong ka Climate Change Combat Campaign u lalongkum u kongsan ban ishimenta ha ka jing Thung ya ki Tynrai Dieng rengkat ki nong hikai bat ki kena school. On trade med, bat mintim, na kabenta, kamay mariang, kabaay jing im, ya ki jing Thung jing tep, kimrat kimreng, bat ki para bril, ngasmay banyada, bat ban pinne, ya kani ke pertai, da ke ba em, ke jing em, ke ba shisor baka. Ngasmai banyale, ting na ke benta ke pertai, ke ba kuat leer, kuat bat kuat ndau. Lang bati hok ki dor, bat kasuk kasan, ya baro. Nga kubur, bangi day, tang kinong tengkai, kani ke pertai, na kabenta, ipateng, ki bandangwan, bat banang yai tray, sitam. Ban penbha susu yaka. Nganget, bakumbadon, ki hok na kabenta ki brio, kumjuru, kamay mariang, kadon la ka jong ki hok, ya ki ba ngan yale, ban penne, blay sibon.